Uni orang ba udai uba lamki kendia. Uwai ni dikhot jong kasen jantia. Kabaran hakani kanong ba shilong uba hanin kasngi. Kasau turik unailar. Ula kentho joria ke executive committee jong kasen jantia. Leng ba kajing kendo baginong pathai kubor ha Shillong Press Club. Uba lamki kendia ula bo kajing keli ba balai ke executive committee jong kasen jantia kala syurai kerke ban penprai kajing tai jong kani kaseng kabaran hakwala pati Shillong. Klem dakhot chuai ke general meeting ne ke darbar jong barok idkhot kasen jantia haswa ban shemi kani karai. Shosho uni orang ba ula kentho ru ba kasen jantia kam shem na pelong ka general meeting menta la khalais nam. Kaba layat light na kikendon trikam jong kaseng. Kaba ang man pelong ke general meeting kumno RCN ha kasisnam. Nolor kani uba lam ki kendia ula yathoru ba katkum kajing lab na kajing pan RTI na katnat arts and culture. Kani katnat kal ai pisa sha kasen jantia shiklor san pusau lak tingka na kabanta bansna ya ka jantia indigenous center kam multi-purpose hall. Kat bah kajing tho ha ka Meghalaya Urban Development Authority pan. Na kadau shai ba kajing tai kandai ka yeng paki kabandan khandre tuli kedukan. Kat bah ka mala ka baselor andan ka hall mar ka jinglot na kabanta kani kajing tai kan kot sha ka like lor tingka. Halor ki kot kisla bala submit sha ban pan ya ka permission ban yo ya ka building permission. Ngalayo panman ya ka deed submit ya ka deed of declaration ka bala phia ya ka senjenti arbanta anamar kane ka ba hok snam khat khandais pa anre trip jun khat khandais pa anre kowai kala don kane ka bala ada register ya ka deed of declaration anlai ki lai ban phia yang pat ya kane tang nak banta ban yo bersna ya kidukan namar balai baka bidlang bat ka school da kowai pada ka basngulungo ya ka mudah kalau ba yang iu ba ki pendik ado kata-kata habang isna ya giyeng ki sem ko mapiru kla tibi ladang tampang output na drawing plan ru kitang tha ban penpra dan rai hang ne ka balango ba ya kan ne drawing bala approve da ka muda hang ne la dan we contain bang but this drawing shall be used for the purpose of approval only ta hato ka bala ban long kom kan ne kat bai ki pai ba pada ki pendik